kapor kalabiang ngin sedang no yakin syakri gejongi hakane kapor nongkong isungu ya ublay beladon rangkat berlayalam yangi ba ngila ban pendep ya kane ka tai ching rakhi gejongi ya ka Women's Week but Women's Sunday jong kasnem arajar arpulai bahha kabangin sakliap no ya ka program kabaper mangila ban pendep ha kane kasngihi baro kawai nga ai kublai phi ka jing dong rangkat jong jing sang kan thai but ha kane ka step ka baru lapan la sa sisin pat yangi bangin wan ha ka ying ka bakantang ka jong u da ka bangin klet no sipor ki ai ki jong kane ka parthai bat bangin rakhe ya utrai ha kam si mat ka do no jong ha kane ka sngi ha ka basdang nga ai ngau ai ki para bangai baro ha kane ka jing syakri ki jongi na do I pastor ki temen basan it khot jong ka komiti balang ki long kami ki long pa ki khon samla bat ki heb barit kat ki bangila banya don ha kane ki ching ya seng kham tam ya ka ching ya kwaya jong ka ching seng kan thei ka ban sa aya ka ching ruai karpang sibit bangi priang so baru ya ki para banget bat ki para lok para jor ki ba page bat ki basngap ya ka YouTube channel jong ka balang nga ai kubla ya phi ha ka karteng utrai jong yu Jesus Christ Henry kapor ka jia ka long mentaken haba ki nong mane blai ki basisha kin mane ya upa ha ka mensim madha ka basisha na ba upa wat ya ka bakum kita ban mane ya tungin ya duai ku pa jengi ubah peneng ngi aingo ya me ka ne kapor ka bakantang ngi aingo ya me trai bi bamela don rangkat na dok basdang jong ka tayew bat bamela don rangkat ru bat kane kasngi ka babanta bat mela kerkhuru ya kajing sang ka bamen step mangilala ban pendep mangilayo sngew ya ka kubor ka tien ka jongme ngi aingu trai bi ya kajing don rangkat ka jongme ngi kerpat bamen sngew isnai ban don rangkat bat kane ka por ka bamenta ban wan hapdeng chongi ban don rangkat bat ngi ban ong yangi long kajing suk ya phi baro ngi duai min isnai ban don rangkat na do kabas dang hado banda wai no jongka ngi kerpat emimin isnai ban don rangkat bat ki nong sim banta iwei pi iwei kham tam bat syakri ke jong me ka badon ka daw ka bakraw ban pertai ka tin ke jong me ban ai ya ka khubor na ka tin ka basisha ka jong me ngingu idemi pan kerteng chi sonong pen imtah lakta amen. Ngin syakri lang ya ublay da kabangin ya ruai ka jing ruai ka ba ars pa khandai pu ars pa lai po khandai but onda dep kane ka jing ruai ngai kerpat ya I Mrs. yok pedang ranghang ba in puli ka tien ublay bat ba in ruai ale phi khon ublay da jing kamento ngin ruai ban pen sawa jing ublay saudong ka khet utrai barok sauteli ki dekhot ka jing ruai ka ba arspa lai phokhandai an li pi kun ublay da jing mentong in ruai ban pen sawa jing in ublay ban pen sawa jing in ublay sao dong ka ket utwai sao dong ka ket utwai in nang yan cha se
nam trong u thoái nghiên nam ya cha tê cha si yon cha nong ba ba khu trong u thoái pi ki khôn u sim nay thu cân thiêu nam khâm hoài bên na cơ tây u thoái cơ tây bên na cơ tây u thoái cơ tây mà bên riêu thêm u thoái mà bên riêu thêm u thoái nghiền nang ya sa Seyon iten nam trong u thoái nghiền nam ya cha tây cha si yon cha nong ba ba khu trong u thoái u lom se yon ba đào đã cứ rong trong u thoái nghiền yan hà lên đi tràn đời là nghiền yan hà lên đi xian đời là van boi ri neng pernah van boi ri neng pernah nghiền nang ya sa Seyon iten nam trong u thoái nghiền nam ya cha tây cha si yon cha nong ba ba khu trong u thoái trình vai thiang on yai sa kan ba sa prang nang ya nghiền nang ya cha kari u thoái nghiền nang ya cha kari u thoái ba thiang bom du bla vi ba thiang bom du bla nghiền nang ya sa Seyon iten nam trong u thoái nghiền nam ya cha tây cha si yon cha nong ba ba khu trong u thoái Tuhan Yesus ngan pendem hijing duai ngan boleh ke naga ketien ke bakut ke jong ublei ke bangila ban syam naga siti banengkong Jacob kelong banengkong dekat ke bakat ar ke siti ke banengkong Petrus salenong ke dekat ke ba pra bat kendai bat sipo bat kumjur kitab jeng penpau ke balai sipo kat uai ketien ki ba ong kumni sub uta ubri ubayasya ya kejeng tenju naba haba ula tenju ya un yo diang ya kata kapan senyat kejeng im ya kaba utrai ula kular ha kita kiba i dia u to phin le adakar to phin sharai naba uta unung yale jong pi ubaha usaitan kum using ubakerhu uyat keleng uda wat khnang ya unur ru uba un yok ngoi teli ya uta to phin yale persya
kibas kem hala ka jing ngai da ka batep ba dang pendep ya kita ki juhi ki jing ya sya shitom ha kita ki para banget jongi ki ba ha ka perthei te ublei ki jing ai baro uda la khot ya phi sha kata ka burom ka bom jikot jong u na ha ukres anda phi la sha shitom khndiat por ba uhi unda pen janai ya phi unda pen scam unda pen shai bor naba palaris scam ya kaktien kejing ya sha jong pha ti ngaru ngandri kendong ya pha na kata kapor jong kejing tenju kaba saja long ha ka perthei barok kawe ban tenju ken ya kita kiba syong ha kata ka kendau hakmi ngawan kloi tu bat scam ya kata kaba padon ba unu ru un om sim ya kapan senyat jokha tu blem kerku ya ka bani sau skor kin bakho jung tangin pendam jung doi aw blei kwa jingi bhabaneng sashi simpat yuan hajan jong me trai wan bandam ban aingu ya me ha ka ni ga jan jong ka kasni mar ka jing isnai ka jong me ka jing yalam ka jong me trai simti yangi we kumne kumbangi long bagi yo pat sashi sian ya ka ni kalat bangi syakri ya me ni pendon borom ya me lang bang yo snow lang ba ki jing syakri ki jong ni nadu dang step jong ka ni kasni hi baro shisni pat kham tam ha ka ni jing sen ka bang sudep yo snow ka kubor ka khtien ka im jong me kalong ka bor ni sashi sian pat kumne kumbangi long ni wan ban aingu ini ko trai namar kasni ka bakrau kasni ka kentang bat kham tam kata yo ka kordor namar ka jing isnai ka jong me ka jing penchai pen suthu ka jong me ya kinong yalam namar do haba uson kong la ai I usumbai ubabha bat ka jing kerkhu ka jong me bamela the ha sla jong ni ka pathei bangin long sisa kita ki banget ba la ai hangi nakabor ba yo ya ka ni ka tayo ka bakerpang kum ki khun kan thei lang ba kanabon ka ba la IT lut ya la de wat apdeng ki jing ya tenjo ka ba ai smo bahai ni kutrai ban yo ya kan dikalan ya ka ban syakri kutrai I isnei banang kerku mami yang iwei pe iwei banginang la sisa kutrai ya ka ban pen scam ya kata ka jinget ki jungi bangin bat scam wat apdeng ki jing tenjo apdeng ki jing ki babon ndrei ni bat scam ya ka ba phadon kutrai ya rap yang ni bangiru kum ki khun ka thei ki jong me bangin bat scam ya kata ka ba phadon trai ba ni aingu ya me namar ki jing kerku ki jong me ha ka ni ka tayo hi paro stayo la wan pendep la ki jong ki komiti ki ba pher yo ya galat ya ka banlik mi le jungo ya ki bapang bat ki ba sitom ya ki ba siam ki jung jar bat ki jing kerdu bat ki jing duk bat ki jing kerdu bat kunju ru ya ki bama ya ki jing halak jong ki yung ki sem kham tam ya ki tu ki ba langob ha ki jing sniu ki jing di ki ba buai re ablei lak pen phai pat ya ki sim ka ba kodo ki jume mela ai ha ki jing su thu bat ki jing sim phang ni kermen scam ablei men thau thmai ya ki bat yang hilang iwe kumne ha ka ni kasni ko trai iwan ban aingu yame namar ki program ki ba pher ngila pan pendap ha ka ni ko tayo hi paro stayo la penyo pat yang hi ya ka ni kasni ka ba khrau kasni ka ba kantang ki jong me pum ki khon ki jong me able me tip kham bha yang iwe ya ki jing ya lenti ki jong ya sla ki jong ne ko thei dala ka jong ka bor ki jong ni himla de ni shania be in IT ha ki jing ya lam ki jong me ko trai kum ki khun kan thei ki ba in ki jong me I don ki jing kit hala ki jong ki terpeng na ka benta ban yalam ban sa ban ja ya ki jong ki khun
kiksi ke jong ni hakalinti ke bedai biang ke jong me gin la atrai yak ban kesu yak jing long men sim ke jong ki ko konrat irap yang ni bagi nang la ban hikai ki dekat tin ke beim ke jong me pekan yo ban jong rai po jong ki gin la de gin he kisni ki ba e kisni ki jing tenju ladang pendep ya ki jing snil ki jing thala ki ba kumba ka tin ke jong me kabala tho kabala penken mau yang ni dak ki jing nyu cumai dak ki jing slei dak ki jing snil dak ki jing let ma kham tam e ha ki jelam pur kaba bum ki khun ki jong me ki yo shu ya kalat makin ya syakri lang ya me kum bang yo mani a blei tu isne yang ni bangin ai ti lut ya la de ha me nang yo e ka kalat ya ka bangin syakri ya me isne ko try ban kersiu me ya ki to ki bela jangai no na me ki blendet no ame ko try ko makan kesni kin longpat sa sisin ki jing thau ki bat mai me tip kham bha ko try hang no ba ki dan ke e ka ba ki le de me long lem rangkat bat ki ko try isne ru ban long lem rangkat bat ki to ki ba pang ki ba stom ba me ni rap ye ki ba me tersan bor ye ki laki don ki jaka suma lani ki don ha ki jaka tiap ang ko kondat ai bakan kesni kalau kesni ki jik sa jing kan mau ki me tip kham hai ko do mu ki jong ki try kalau ki jing prang ye ki jing ki jong ki ba ki tang la bang chan shen au play pa isne ya rap ini kum ki jing sen kan te binang la atrai ye ka ban ya trei lai bor jing la jong hala ki jong try ni ayu yang ni ko kan ra namar ki jing sen kan te jong han ni po ka balang kerku ye ki nang la ban rei shit hem ka kam ki jong me ki nang la ban telun nang ne syak mat kan ra e la atrai ban ye kit ban ya ba ka kam jong me ki nang trei shit hem hamali wei pi ban ta oi ko kan ra milong mi ki babun kam hala ki jong ki ye sen jong ngin pen lai ya ka por bangin syakri ban mane ya me ko trai na bagi ni ki e baro lang ba ki jing tip ki jing pen ya ki jong me ai hangi ki jing sno tho pat ki jing sem phang ko trai wala ki long tang ki bre sibon ki jing duna ki jong ni ngai persyang ko trai ban ya chakmat bat chakrang ban ni pentelun ya ka kam ki jong me wala ki long ki baril ni ki bakrau dai a blei me tip kham ha ma me ko trai ya ki jing ya le ya ki jing ya ksai ki jong ni asla ki jong ni perthei ki rong kam ni ki jing kersan bor ki jong me hakelen ti ya ki jong ni haba man li senjam jong ni dap de ki jing dap de ki jing sniu dap de ki jing thala sedakat sebain pai ndrei me mi yo i bat me tip ha ki jing ya lenti ki jong ni kersan bor ni ko trai haba ki long ki sni ki ba kisni ki badak de ki jing tenju kat sebain pai dei tang da ke bangi IT same bangin lain de kita ki jing ya le ki baman la kasni isne ko kanrat in duwai dokumenta syakri jong me ya ke ban sam ya ke ka khubor ka khin ka ba in ki jong me kalong ka bor ngi ki bayo snow ban snap ya ka try isne ban kerku ki jing syakri ki jong ni nadu pasdang hadu pandawai ki jong ka diang able ki jing duai jing dama pat klet ya kilet kiduna ki palat ku jungi baro na bahaka teng jisu ngiu ide mi pani kini baro mentabat halaka taru amen. Ko blei shibon kong na ka banta ka jing uli ka ktien ublei bat ka jing duai ngaj skem ba kala keu sai chakmat ka khet ka jing his nei blei menta ngin yo sneu ya ka koyar jong ka jing aseng kan thei ka balang Malabuha
ai khublai ya ka kwayar jong ka jing sang kan thei nak banta ka tu ka jing ruai ka ba don jing mut chisha ka ba ong ba ngin yo phong yak pan sngiat on da jing im ka lawai ba no un om shim no ya ka pan sngiat jong pha to blai un kur khu ya phi baro ba phin nang la ban shakri ya kham bha lang ba ki jing ruai ki jong phi menta ngin priang ya ka jing ai ngu ba Mat ngakerpat ya iteman basan Dr. El Kaji ba in sobha ban pen kentang ya kijing aingu. Ini Dubai. Ublay, ubuk pa, jungi baha bening. Iwana try kan rat. Ahmad islajat kibaku ya kijame. Ban aingu yami ablay kan rat. Namar kijing le baha kijong me baro, aingu yame ablay kan rat, aingi kan kesngi kebarang kebarkyang bangyo banwan, banrung, ban mani berpendon burom me kekerjeng kebakuj berkebadon bor kejong me, kerpang atrai kan rat, aingu ya kejing don ringkat kejong me atrai kan rat. Bat kejingnya sengkent hei jong kepalang,
Aku jing rakhi ke jongki baro shitayo ablay kan rat. Ya ke Women's Week. Bat kumni ablay kan rat akan ikasngi ke bakraw kan tang ya ke jome. Yo ablay kan rat. Ban pendon buram banyaro ban mani. Hoj atrai kan rat akan ikut Women's Sunday. Aingu ya kji ke badan bor ke jome ke bayalam ablay kan rat ke jaseng kentay. Bayaj ablay kan rat nak bor ska bor. Lagi kam ke jing tray ke jongki baro atrai kan rat. Ban pendan buram ika kerteng ke bakut bakaba don bor ke jome. Yai don ringkat bat ki atrai kan rat. Erpang bagi nong yalam ablay kan rat bagi dekot baro jing sengkentay atrai kan rat. Kinang yai bor semu jome atrai kan rat. Kin yai tray shit rem ika kam ke jome. Trai kan rat kemni akan ika boru atrai kan rat ni duai kerpang atrai kan rat. Ya ke syakri ke jame ke bawa lama pedeng jongi. Tu isnei men pensum pensle ka boru men simu jame atrai kan rat. Yo sngo atrai kan rat ke tin ke jing pen im ke jame. Kanang long ka bori ke jing im ke jingi ko nyalami ke jing im ke jongi atrai kan rat. Mi atrai kan rat ke dok nut ke betamai atrai jisu kan rat pen tamai ke jing im ke jongi. Oi ablay kan rat menyai don ringkat ke jing syakri ke jongi paro. Komniru ablay kan rat Deng bagi jingker ku pemetek slay lor ke jing im ke jengi. Yawan rak kenjat syaka kam ke jome. Tu is nei men pen koi men kentang iki ke lagi babin atra kerat men penon kam nanta ke buram ke jome. Ni tuai ngikot kerpat kini baro. Haka kerteng ke badan bortam utrai bo unong penim jengi uji sukres. Amen. Ni penpahau ke jing sungu ya i teman basan Dr. El Kaji. Ibala kerku kerdok ya kicing aingu kijongi tu ublay un kerku ya pi bat ya kikam kicing syakri kijong pi nak benta ka kam konrat benta ngila poi syaka waipat ka benta kicing syakri kijongi ya ublay ha ka bangin yo sngew ya ka kubor ka tin ublay ngapedang song bahaya pi kong bat imei jong pi ru kumjo I Dr. Mrs. Bandari Rilin Bairo halor kasop them bats kem ya jinge hapdeng ki jingkala kabami na ka them bats kem ya kata ka bapadon na ka kitab jing pen paulai lanong khatwe kedkhot ba khatwe I pediang song bhaya pi doktor ban Mrs. Bandari Rilin Bairo ibala pelat knang ya kapor ba koridor jong pi bat bapilayo sngew ya ka cing sawa utrai ka baong ngan pha yanu bat u ei ban lej na ka benta jongi te pilaong nga hang ne to pha yanga to ublai undon rangkat bat pi bat unya lam ya pi baki kubor ka bapin sasam ha pedeng jongi kindayo jaka ha ki do nut jongi kumban pen itu ya I Dr. Mrs. Bandarilin Bairo idai ibasyong basa ha lau sotun bat idon kabalang ha ka presbyterian lau sotun lom Shelong Semngi district lom Shelong presbytery bat idai ru inong hikai ha ka kasi department jong ka North Eastern Hill University I doktor insapen itu kambahaya lade Tishwa bangin yo sngew ya ka kubor ka tin ublay yin ya ruai ka way ka jing ruai ka basaw spa kadway anda dep ka ne ka jing ruai inong keren inshim ya la ka chong ka benta hey ki lok komi ka lama ba ka we haneng kinong yarap ki lahajan ngin sa job keleng kumto baro ki dekot ka jing ruai ka basaw spa khatway Hei kilom kumi kalama makawehane kinong yarab kilahajan yen sa jom keleng
bangaton ringkan ong uji suhi to penhel các thiên cha bồ neng ho đã lê lê ru aku miken ho ba berlin soi tan uyalam hajan jongi kia cơn lon ca chính slot ca ngam yengs kem bangaton ringkan ong udi suhi to penhel các tin cha bồ neng thon đã lê lê ru la kỳ bên kỳ trong usai ta ngên ya tur shaki ha le ya ki real bom man le ngên pen shari yengs kam bangaton ringkan ong uji suhi to penhel các tin cha bồ neng ho đã lê lê ru i ka lama pa dang ka we ngam kentu utrai halu nong ya lam ya komen ching ya le kan vai yengs kam bangaton ringkan ong uji suhi to penhel các tin cha bồ neng ho đã lê lê ru la kaslam karhem jantuma kan sanga kahom uyalam uji sujongi to yakomen long yengs kam bangaton ringkan jisu uyalam to penhel các tin cha bồ neng ho habandaya. Ching iet uji sutrai nga omdon bala ban ong nga aingu yu trai jisu uba pela nga ban yeng hapteng jong pia gan ga por nga aingu e ke jing iet ke jong u nga aingu iki kamba ke jong u nga aingu bodan ban yalam nga bad ingilang baro ngendan hapteng jong pia gan ga por ke jing shakri ban pendan buram yu trai i chairperson iba penyat i gan ga jing seng ki pastor kita men basan kita khat ke komiti balang kilong kemi kilong kpa ki kon hap ki baret bat baro ki bala ben yo sngawi ki nge khubaru trai ki nge janmien ngai khublei phi baro ha ka kerteng ba thiang ka kerteng ba dan bo tam jung trai ba nong pen embe it e jung Jesus Christ ngai khublei ka komiti jung ge sengken thai ka program komiti jung ge sengken thai ka bala ibet ban ai ben tai nga ha ge nge por
ha kum gani kesngi ke bekerpang ke jangi ki kan thai bangen yok bani syakri lang yu trai pat ban skap ke kubor ke jang utrai kala dan ke jing pen bet jing sishana du usnam arhajar khat khandai bangan wan ha gani ke balang ke jang piu usnam arhajar arpau Hendrai namar ba kat kum ke jing bu por ki doktor ngala dei ban khai khuni ba ar I jonga ha kata yo jang ka women's week but women's sunday but kum tala ha ban pen bet no da kum wai pan kala dan ru ke jing yakran ktien men chim stem bangan wan hang ni Hendrai naki daw bam la kier ngam shimla la ban poi ban nga ai ngo e gani ka por bang nget ba ka por ka jang utrai ka ba pla enga ban yeng ha pedeng jang pia gani ka por nakabor ke jing IA ke jing te shwa bangin ya cheprang nga sngoru ba ke jing pen itu ke jing I chairperson hakane kapor kalabyang bat nginang ya itu khamba shu tang khandiat ngalong ke khun ba marwe jing imei bari pai jonga bat ngala don ru arngot ki khun iwei khun shenrang bat iwei khun kan thai te shwa bangin ya cheprang ine pai shu trai ha ke jing duai Kukupa jingi babneng ngawan hame agane por haga kerteng ga bathyang bat ka badhan bor tamu jisu khon ujang me ban aingo eme trai gane ga por ga me sha ingi gum ki khon ge jang me trai ban yaro ban shakri bat ban pindan burame ka kerteng ga jang me aingo egane ga por trai ga me mala bo kerpang ingi trai ngen dan agane ga jaka trai hangne ga balang hamauro ngatwai ban ngakat me se ker khu badan khat ka por ka bakentang baro try ngam long e ngalong tang kan nong pap ka ba kraw e ka ba me mala e sius pa ru da ka bor ba da ka dor ba ka snam la e kar pang yang a try mala sius pa inga da ka dor ba ka snam ban nga aingo e me try ba ba pala inga ba nga niyeng nga ka por ban plai ka kerteng ka chong me nga duai ba nga karpat e me try sni ban pa yu man sim ba khut u chong me try ba to ban slum ban sle inga man sim ba khut u chong me ba ai ka bor man sim ba khut u chong me on ya la yu ya teng jangi ha ka por ba ingin ngawi ka ching dan ka chong me ko pa ba in ngadwai tu ker khu ya ko por barok ka bang sa ngadwai tu dan reng khat ru tribe ke jing shakri jing ki khon kan thai ke jang me ha kalang saudang jang kari khasi jantia ha ga ne sngi tat hadok bang ne khliap no ka women sunday ha ka por ka ba shibet ha ga jing seng ka ba chan me trai nga it ka por barok ka bang sa ha ki kti ke ba dan bo tam jang me chisu Sngau tribe ngo map ki pop ringkang me shem ga sngi jing em jingi na begini barok ngapan ngadam ngakarpat red ha ka kerteng ka bathyang bar ka beton bor tamu jisu amen ka ktien ka jong ublei ha ka shithi ka beningkong shikinong koren kala nong ka ba ar ka dekhot ka ba ar ka dekhot ka ba khat lai ka ong kumni shithi shikinong koren kala nong ka ba ka shithi ka beningkong shikinong koren kala nong ka ba ar ka dekhot ka ba khat lai iway koren ar khat lai ko ong ya kita ki ru ngen kren da ka ktien baga jing start ubriu ka hikai henrei ya ki ba mensiem u hikai da ka ba ya persyang ya ki ru ki ba kenja mensiem bat ki ba kenja mensiem ha kan ek por ngalap ya ya ka khobor ka jang utrai ha ki arbenta ka beningkong ko lang ka testimony ka jangan ka jing flash mensiem jangai ka ek bu trai lale ka jing em ka jangan bat ka ba ar ngene phai shi ka khubor ba pha ka jang try kin ge janmen haus nam arajar khat saw ka jing thmu ka jangi ka lang ban let chevelur tang ba shi phau bat khat ar sngi handai try udan la ka jang thmu la ka jang ka plan ya ka jing em ka janga ngila hap ban sa hadu lai banai tam havelur ha ka jing shang let chevelur da ka jing thmu bangin sayu mau ubami nau khlai handai ba sakut pat ngalahap le chetien te hadin bikila le ya ka thara body check up baro shiren yeng hilap baudan ikin jamas I tumor badan hapo operated gland shani shika liang common janga bat komta kila ong bahap le ka biopsy bat hadin bala le ka biopsy ki doctors ki declare pat ki ong it looks like cancer ong doctors fitikna ki ong hoon it looks like cancer but kata kalong ka klip mat ka ba ni mga bat image nga yam e ka jingyam ka bang impat jiyam ka jing janga nget piso thu ban yo e ka ta ka khubor I khun I bahe I jangi dang dan tang arsnem I kurim jangai la wan onengi bat ila haban wan pai no shani namar ba ila khishit I khun bat kom tai ngadan tang mga bat imei
yam hadian bangi yam ke jingyam ke bompat jiyam menurut nya duai dam khot siu hamadan maradian kata imai i ayanga ya ka ktien ka jong utrai isakial lai punyo ka them jong kish ing ki waterkhang bat ka khat ka basan ka angkum ni ong utrai ublai hakini kish ing hakmi ngantian men sim hapi depen im hakmi ngantian men sim hapi depen im i ang utrai la do ula ya kish ing ka waterkhang kanam kon ka pentai jong pi bat adi nang ta ki doctors ki ang ila haben pen crack CT scan bat MRI ngin pet yo kala spread sha kinu ki benta jangka met ke jong pi pal hap deng jong ke jing tuai ba ke jing puli ke ktin ke jong oblai ngala plit ya ke tu ka benta na ke kitab Isaya san pulai ke khat ka balai ka basan ka bengingi ala lendat dot ta ki jing em snam jong ula pen khia ingi nga puli yang saya sisien ang kaktin ka jong trai ka ang da ki jingem snam jong u lapen khia yangi kam shim ang ba an sapen khia nga kam kenti ka tu kaktin ka jong trai mga ang nge dwai bet imei da ki jingem snam jong u lapen khia yang bat ni dangi up ke reports ki doktor ki wan yai round bat ki kren bat ki la ai ben siem bat ai jing kerman nga ang ki ngam lei doktor ngalayat ding ba ke jingyat lenti ki bobon ki bang amat u blai jangau long u blai ki kamba ban ngangek scam ha kani ke kentiru on le iki kamba ha ka ba ma phi baro pen sakhi la ki jang ki khman pat ha hap ding jang ka takapor ha kapor bale ek CT scan pat MRI ngalakam kenti bit san po minute san minute bale ek CT scan shikantai ibale ke MRI nga shukam kenti be daki jingjingam snam jang me jisu lapan khia nga hallelujah ya ro eka kerteng jang me daki jingjingam snam jang me jisu lapan khia nga hallelujah ya ro kerteng jang me nadu ba sedang haduk bandakut para atli kita ki tas ki bahap bande bat ngala andalawan ke jingtuai ke ai beteng ban ngakan mau ya ketu ke kentai ke bapang mi snam khatar snam bat ka badan ke jingyan bala da katang siok ta ke jan ke bu Jisu kan yok khia nga duai ha kata ke por nga ang trai Jisu sya mangan kata ke jan ke jong me bala da ka bor kami no na me tu tip badai manga ka bandari len bairu ka bakta ya me bat ngi i ka bor ke jong utrai sya ka bahar halo jonga bat ha ka bor ngi tang up ya ki report ngarang dai tang ka brio mla ban ong ba kidan kijing ding a kidan kijing pisah kidan kijing duai kidan kijing yam ban ngeong trai shawangan yo ek report snagi doktor ngau bahas trai nga kerpat rit eme ai ke report jong me nga duai eme tu kren yang aling bak tien ke ba em ke jong me bangan la trai ban yo ek ba me mon bat ek ba me tmu tangkani nga kerpat rit eme tu pelat yang asisi yang bangan la nagi jing pang jing stam baro bangan em nakabor ka jang me bat utrai ula jubah shisen plit hagata kapor Isaya saupulai kad khot khat pra khat khandai Isaya saupulai kad khot khat pra khat khandai wat kan mai ki ki bamen shwa lem ne ki barem wat perkhat ha khmi ngan le ki batmai menta kan mi na pha phandom tip ya kata ngong trai nga aingo eme nga tep bakalami na nga hakakateng jang nga tep ga jing stam kalami nga nam kan mau shu iki barem bahagata ka janmit ki doctors ki lawan rengkat bat ka report ki ong kini ki kentien yang bandarilen you are very very fortunate pilang ka badan boktam it is not life threatening kam don jing ma ya ka jing em ka jang pi namar ki report sing CT scan bat MRI ki biang dot kam sim spread shanu handai isulang localize idan tang sijaka uta utiuma udan hapo u paratet glan jonga te lada kinam sei tangi utu utiuma ki angkin seilot yo paratet glan barok khanang bakin long shispa kin tikna ba penlait na ka jingpang jingsitom ngoangi ki doctor sa dei bangalang fortunate dai bangalang ka badan ba kadai ka jingit ka jang utrai kadai ka jingger khu ka jang u kadai ka man ka jang u kadai ka kamba ka jang u bat ngendang ya yo i eki kamba ki jang utrai ki ban bot ha ka jing em ka janga lapan kre ya ka surgery bat ngalai keren bat utrai
Ban ni iway ni kikuram jeng pastor ila ay ang ay kani katukot iong. Isaya saupulay katukot kaba arhun riu Isaya saupulay arhun riu. Tu pen kan mau yang tengin esat lang tu ban tu men pen i yala kedau ba on pen kesan ya me. Tu men pen i yala kedau ba on pen kesan ya me. Iong ay lagi dau thei ba ublay on pen kesan ya pi. Ban ngala ay lai tali kedau ko baning kong try ngatip men ri men sumar ime pa jonga. Andai mula pelong yang kon batang marwe jeng ime ipa la dalong kamon ka bakut ke jong me nga karpat rit eme tu pelat yang hasil yang batu pen khia nga ngala ban pendap i kata ka benta ka ban melebu yang hang nesla pertai ka ba ar ngong mula pelong yang ka kurim jong kanong sumar jong ukurim jonga mula pelong yang kanong sumar jong ukurim jonga ngatip men sumar andai try ngatuai nga karpat rit eme tu pelat bangala ban pendap ya kata ka benta ka ban mela ai nga kabalay nga ang pelong yang ke kami try nga karpat rit yame ukun udang arsnam to pelat yang sisilang mangala ban pendap ya kebenta jonga kum ke kami utrai usngau pat ule eki kamba padu pelat pat ngayeng apreng jongpi kum ni kum mangalong ha kami at syabane ke surgery nilai dwai biro sisngi ban ngala dei ban thia dang kam kloi ba dang step ha kum ba sauje sau steng lahap ban pen krek na dang stong ribaji kade ban poi no sha uti bat hapdeng jang kata ka jing khaprep jang ka khamat ngampat yo thia email empat yo thia ki bahayeng jengi kila edan lang sthi tam kila emi no namar pengen hap ban thia dang kam kloi hapdeng banga khaprep iki khamat na yo sgau ya ka jing pasiau ka bawan ka ktien ka jang utrai ka bakren yang wan ha kalbari ngap pat sasisian kasian ka baar wan ha kalbari sasisian kasian ka balai wan ha kalbari dan cancer dan tumor dan jingpang jingstam kasnam kalbari kamla ban pen khia bat ngalai yo i ke jing ipau ha kata ke jing khat ke jang utrai bangal let chu taulum kalbari ha kata ke jing ipau janga ulong u badan tang ki plang ki ba phnyap badan tang ki mau malumala ngalalet bat hang tai hakliar tu jang utulum kadan kadim phna ka jang utrai pad utrai ubayeng hasenda utrai dan shu agding phna uyang senda li ting shan baro shirin yang bat nga nang ni na trai jung uni ulum ngadam kho siu ba nga ong trai kum yang me khat akal bri nga aingu eme ngadam biang nga khmit biang ngai i kasnam ka batut na ka jaka ka utrai uyeng kasnam ka bayong kasnam ka kampana kamdai ka basau ka batut char kasnam ka kamyong ka pana berkatut suki jai nang tai nak kliar jong tulum berkatap lut namar ngadon shani shatrai ngampat kiu ngadam kho siu berkatap lut yang barok shirin jeng kakut hangta kata kejing ipau janga ngakersiwi mai nya dwai kejing jang kejing aingu mata kejing snow scamen siam ngalet cha surgery baut ngaladap wan ha kalbri ngatip kejing ben khia kelalong ke bacanai bon ki kamba lagi belajar ke puar balik ke surgery yang kila ong dang sadan kam ban ice nam bon units sadan kam ban bu ep ICU da pi kendet ki pa wat num tieng ken bon ki jing pa ken bon ki wires sadan kam ban bu feeding pipe ep wat num phot namar ba ya pi wen hendai kini baro ki kelalut namar ki kamba ki jang utrai shim dan kam snam namang ladap ban hakal beri shim dan kam mengandung sha ICU tang lai kenta hadin balami na oti lai kenta ngadan recovery room balara yang direct ward shim dan kam feeding pipe yang ha kata ke janmit hi ke bedat ke surgery ki doktor skila sha yang mandi ka shasau ka basaat belum malumala kita kilang ki kamba ki jang utrai ikuram jeng pastor ilawan biang bani akan tu yang hak kamra hadalur ila ai kene ke dekat na ka ktien ka jong blai pada i ong kam kenti kene ke dekat kan ka bore phi thei sam chispa khat pra ka dekat ka bakhat nyau sam chispa khat pra ka dekat ka bakhat nyau nganom yap hendrengan im bat ngan pen benai ki jing le utrai nganom yap hendrengan im bat ngan pen benai ki jing le ki jong utrai ngala kam kenti kene ke dekat kala long ka bor yang bat ngayeng ru hang ni ban pla ya ka ka utrai ulale kat bangi dang sa hospital ban up and pendap ika radiation ngilai kenduk ru yu wei ulang yalap na po chenai wawan ban sumar ela ka kurim
Barhabu tip ikijing yak nanti ke menghap yat yang jang kata kejing sumar uang yang ngabat imei. You are in the fire. Pidon hakading dari tu tip bakading kalang ke cakah ke basingan tam. Ipet iwei ban ang kading kalang ke cakah ke basingan tam. Ni syepet yung kading kalang ke cakah ke basingan tam namor usaitan onom nut ban rung bat pia kading. Dari tang ujisu banut ban yeng bat pia kading. Bagata kala nang long syuk ke bor ini. Ban Habdeng ke jing lek jang ya radiation ngalal kam kan tiru lightly ki khot na ka ktien ka jong blai ta ki jing am snam jong me jisula pen khya enga hallelujah ya ro e ka kateng ka jong me ka tiar baro ka bathau per sha enga kana man toy ha ka kateng ka jong me ko jisu pat ki e baro ki long ki bala ha ka kateng ka jong me jisu da ka bor ka jong utrai ngalala man pendap ya radiation but kaski ka bakhat do jang radiation kadan ka jing phala ka baja ha ka bangala yo sngau lightly ki jing dry ki bakila pentem ha hang tu ha ka por bale e radiation kita ki jing dry ki ba le si bona phiru phia tep ba phiju sngau bangala ju sngau na do ki por ki jing lang khana ki por ki jing lang samla ka jing dry ka bening kong he's able tangka music he's able to carry you through nga day ban yo sngau ya kani ka jing dry Namar utrai ula banra yang sesiliang kabar kajing right. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Nga day ban yo sngaw ya kani kajing right. Baka day kasngi ka bakhat do ban pendap sendan kajing sumaringa. But naduk kani kasngi nan mi kajing kemen haring kat kajing kerku kajing utrai. Kabak khaddo kajing rai kalong just a closer walk with thee. Ang day kin try bangan yo sngaw ya kani kajing rai nang ni syakmat just a closer walk with thee ngan ya ringkat hajan hasenda chome. Ki doctors kila congratulate yang halala ban pendam ya kajing sumar ta kajing keman pengalawan pai shalaying ta kajing keman. Nilalai ban check up hadin shibanai shiteng bat ka khobor ka babhana ka babhatam ka botrai ula ai. Ki doctors ki declare you are free from the disease. Pilang kabla light do na ka jing pang jing stam baro ka jing stam kam don shu but ka jing kaman ka ba palat ka jing shampang baro ka ba utrai upenda yang abat ngilang baro ong ka yang but ka ka bangadan man flash shu kalang ba ka first wave jong ka pandemic ho arhajar arpho ngala dei ban yo ikon iba ar ijangi utrai lo kerku di kon kan thai handrei hap deng jong kata ki ke ibaro kaladon ki jingja ha ka ba ngala hap ban poi sho hospital klampat dei ka por ban kha ngala hap ban kha premature i but ha ka por bang ni poi hospital ki doctors ki ong ngawat kali e sho kong shapang ikon ijong pi ni dan hang ni tang ban sumar pi ban pelaj im ya pi dan kamban le ki emergency as nga ong ye ki iklung janga enam lele ngin em ngan keli be chepang jong inga tepo try on le ki kamba bat kat ba ki doctors ki dang amare krum kram nga shu bat ye ka kpo ka jonga banga dwai nga ong try ya ka ba memela ai onom dan banut ban kini nanga ya ka ba memela ai nom dan banut ban kli nga o hadin bala sei klung arbanai tam ngila hab bansa ha NICU ngila hab bandan be ha hospital ndai ki kamba jung trai ru ki ai bot galadan kapor bang lakhot ki doctors yang mga hab ban sign ba let's see on dan kam ban ai da ka ban bu ventilator iklung namar ila nang talan ngasuang he ki doctors sha yang ha email bingin dwai Mal habingi let yang tu sasisin isakel lai punyo. Ang try la dagi ekishing ki waterkong mela ban pen empat kan ayu na ka banta ka kon ka janga to persat men si maga pakan im. Ban ni ki kamba ki jong utrai. Pakajing kajing long stable ka jong ka kala nang buat tat hadap ngin na yo pan mi na hospital par hadap kan nga por bal ka klipman ni ai ka jing ro ka buram show try ilang besat pat bakya krat ngim jupai hospital show na ka banta jong kita ki long ki kamba ki jong utrai ki bola le ha ka jing em ka jong jing ilang baro ong ka yeng nga kwa ban playa pi yakini ki ki bang ngalamat ka baning kong ka dan om dan ka bomla padu blai jongi om dan ka bomla padu blai jongi tang syungat kalabiang dat ka balai kalong daki ktien ba pikran on pen kesannya pi ka ktien ka jong utrai Matius khat ar lai pun real lai pun nyau ka ong daki ktien ba pikran on pen kesannya pi dat
ka bakat duk kalang pendan kam ratba ye ke ketien ka jong trai kalang ka bor ka betan bor tam haduk kata na ka benta jengi ki bang het bad ha ka ni ka bor ka ba ong udeven ngaru nga ong komen siem janga to kor khu you try bad wat glad ye ki jing le pha jong ong parot ngin pha ji ka bor ba pha jong utrai ha ka ni ka jan ni ka thim jang ka women's week bad ka women's sunday arajar arpunyo ka ong to bad scam ya ka ta ka ba phadon jing pen pa lai khat wei hendai ka benta bala ben chat yang ka long na ka tu ka sub team na ne ka phang ben rap ka ba ong bat scam ya ka jing at happening ka jing kala bat ngala pen shong nong rim na ka shiti shiki hebrew ka nong ka ba shipho ka tu khat lai pu nyo lai pu pra hebrew shipho lai pu nyo lai pu pra ba ka ktien ka jong utrai ka ong namar setang shibet utaw ba one on one bat on am pentut hendai utaw ba hok changa un yai im da ka jinget hendai la da un kan randin ka men siem janga kam sngo ha shu shwa ngine puson ya ka sub team bat scam ya ka jinget hapdeng ki jingkala tungine phai kan diat chaga ni ka main team ka ba ong to bat scam ya ka ta ka ba phadan jingpan pau lai khat wei kani kalong ka khobor chaga balang ha Philadelphia hendai kalong ru ka khobor yanga bat ya phi kalong ka khobor yanga bat ya phi jingpan pau lai khat wei ka ong jar ubadan ki skor ka skor ton sngo ya ka ai pau men sim u ong ha kita ki balang jar ubadan ki skor ton sngo ya ka ai ga pau men sim u ong ha kita ki balang ga mut ka jing kran bat ka khobor kamlong tang na ka benta ki tu hinyau tlip ki balang de kalong yanga bat ya phi ulai ai bani kini ki jo ki kentien hadu barok nyau teli ki balang ki badan ha ka tu kapor bat ka kren ru yanga bat ya phi ki be yas ngau ha ka ni kapor ka kitab jing pen pau kalenong ka bening kong ka khat ka balai ka ong kom ni suk utaw ba puli kita bat kita ki be yas ngau ya ki ktien jang ka ni ga jing ya thulupa bat ki bas sumari kita ki ru ya ki bala tho haka namar kata kaya kalajan namar kata kaya kalajan kadang ka jing ker khu ya kita ki ba puli ya kita ki ba yas ngau ya kita ki ba sumar ya ka ka balai tho lupa ha ka ni ka kitab namar kaya kalajan kom ki bangyan ni dei ban sngongu shikat dai ya ka jing maham ya ki jing hikai bat kham tam ya ka jing ya thu lupa ka bo trai jisu ula ai lingba ka ni ka kitab jing pen pau kidan ki ki bo trai ula batai shai ki ba sngo bha kidan ki ba sngo bha bat ki ba pen sngo bha u ladangi phai shikini ki hinyau tali ki balang ha ka ni ka kitab jing pen pau bro ka wei ngini kidan haki ya ki jing tlat kidan haki ru ki ba pen sngo bha yu trai ban ap deng ki hinyau tali ki balang ngini ula utrai ula khat ki santali ki balang sha ka jingkala ka ba mod latno ya ka balang ha Smyrna bat ha Philadelphia latno ya ka balang ha Smyrna bat ha Philadelphia bat ha bangi phai ha ka ni ka khobor hi bro ka wei ha kini ki balang hi bro ka wei kadan kan nong ka ba ap kat kum ka jing thau utrai bat utrai ong kum ni ka balang Philadelphia lai khat wei ha khmi ngawan kloi to bat scam ya kata ka ba phadon bo ununuru unam shim ya ka pan sngat jangpha bat scam ya kata ka ba phadon bo ununuru unam shim ya ka pan sngat jangpha to bat scam ya kata ka ba phadon namar ngawan kloi haba phai shikani ka sub team bat scam ya ka jinget hapteng ki jingkala ngala phia e kani ka khobor shaki lai benta bat ka benta ka beningkong kalong balai bangi dan kam ban bat scam ya ka jinget balai bangi dan kam ban bat scam ya la ka jinget habangi phai bat pusan ya kani ka sub team ka jingkali ka bami kalang balai bangi hapan bat scam ya la ka jinget hato habangi langek kam la biang kata hendai kom ki banget tungen ken ma bakadan ka thong ha ka jing em changa ba jangphi bakata ka thong kalang ban yo ya ka jing em ka babam jukun nya ksar ha ka jing em ka jungi ka baman ka sngi nya bon kam ni em ha ka jok jang ka jing bon kam ha ka bang ngim jiadan por ndai ha pedeng jing kini ki baro kom ki banget tungen am klet ya ka ne bangi dan ka thong bakata ka thong kalang ban yo ya ka jing em ka babam jukun ban shangdo bat utrai ha ka yeng utrai junam ni dan kaman pat scam ya ka jinget khnang bangin kot shakani ka thong
Tungen persyang ban pelik jingmut ya kani ka jinget kom kata ka bor lani kata ka stamina ka bangila ban ong ha ka ktin ong wai kata ka bor jung u banget ha kata ka jinget phet thong ka jung u tungen persyang ban sngo thu ka ai kani ka jinget ka ktin ka jung blai ka ong kom no shphang ka jinget ha ka shithi shiki hebru ka lanang ka bakhat wai ka khat ka baning kong ka bani barot ni laya ni tip ha ka ktin ka jung try ka ong kom ni te ka jinget ka long kata ka jing snow scam ya kita ki ya ki bangi kermen kata ka jing tenju ya kita ki ki bom yo i artali ki kentien ken pensyai ya kani ka kentien jinget ka jing snow scam jingmut confidence ka bamut larangi dan ka jinget haba ang ka jinget ka bamut ka jing snow scam jingmut triang ka confidence baka biang klam lak pen ki ka baar ka long ka jing pen scam bat ka jing pen tikana ka assurance ka jing tikana kata habangi ong jinget ka mut ka dan ka jing snow tikana la tikana bet kum tu ko manginget kan long bet kum ta bat ka dan ru ka jing scam klam ka jing artatien tang khandiat ru haba ong ka jing snow scam jing mut haba ong ka jing snow tikana ka mut ru mangi dan ka jing snow shngan ka ba paka ka ba nella ka ba klam ki hakani ka chithi shiki hebru kala nang ka ba khatwai ka khat ka baning kong ka benta ka baning kong ka ong ti ka ta ka jinget ka long ka ta ka jing snow scam yi kita ki ki bangi kermen habangi phai shigatu ka kan thai ka ba pang mi snam khat arsnem ya ka balai thu ha ka gospel Marcos kala nang ka ba san ka khat ka ba arkuwai hadu lai pu saw ka dan ka jing snow scam ba u jisu ula ban pen khia ya kala da ka tang syok ta ya ka jankum ka jong u jisu kadan ka jing snow scam haringkat ka jingkermen ya kata ka ba bahatam ka ba kan syok deang no try jisu ha ka jing em ka jong ka benta ba ar jong ka ni ka dekat ka ong ka jinget ka long kata ka jing tenju ya kita ki ki bom yo i ka jinget ka long ka jing tenju ya kita ki ki bom yo i unowa usunget habau trai ula sunget bet habau trai ulai ula pha ya u won snai ka yingling yo i lepa ya ka tai ka ban saja la kan shlai shisha ka par thai barak ka wai la kata ka jing shlai kan tap shisha ka par thai barak ka wai la tenju ya u ya kita ki ki ba pat yo i ben ban unget habengi ong panginget hau trai jisu ka jinget changi ka dei ban long ta ka ba snow scam jing mut triang batru ta ka jing snow tikana kamut ayu haba ong bat scam kani ka kentien bat scam kamut bangin snow klam pelat bangin bat scam triang bat ban yai ne klam kala balai pat bangitan kam pan bat scam ya ka jinget ni haban bat scam ni ka jinget changi namaru trai ula jan namar utrai ula jan hash ka shiti ki hebru kal nang ba shipho lai punyo lai pu prai ka bla pen shong nang rim ya kani ka sakthim ha kani ka jan miet ka ong namar stang shibet utawa 1 on 1 bat on ang pentut ndai utawa hok changa on yai im ta ka jinget utrai on 1 kloi ka jingwan utrai kani kala hajing khang utrai unom pentut utrai ukentu ya laki jong bakin im da ka jinget baga jingwan utrai kala chan ang nuot haba utrai on 1 on lap engi bengin lang ki bala dak ta ka jinget ki ba pat scam ya ka jinget mengi dan ru ha ka jinget ka jing riu jong ka turai ha ka jingwan ka jong utrai kan ai ya ka rai ya ka jing im jongi shimet stang utrai unom pentut si sen riu ka turai utrai on 1 hakil o katu ka klepmat kan ai ka rai ka jing im ka jonga ba jong pishmat dan por syok ka por ban ngandang le kom nu ngandang kala ka bamut katu kan dei ka klepmat ka ban ai ka rai ka jing im ka jonga ba jong pi sya ka jing im ka babam jukut bat utrai ne sya ka jing yap ka baar kata ka jing yap ka babam jukut habariu ka turai la dengi perkhat utrai in 1 hakil o bat ha kata ka dei ka klepmat ka ban ai ka rai yang ya ka jing im jongi shimet mlang ban phai ka diang shikaman yi mai pa ye no shimet kan ai ka rai ya ka jing im jonga ba jong phi shimet kat bangi dang don ini ipor kendiat kan sot nama ka jingwan utrai kalajan kat bangi dang don ini ipor kendiat kan sot
tungin ya pelet cimut janai pan paisha katong pan yo ya kajing pam jukun ngiladan ha ka bakut artat jang ka jing ya mare thong ngiladan ha ka bakut artat jang ka finishing line jang ka jing mare thong tungin ya be sepersyak kedak ringkat bat ka jing kenang bangin la pan yo ya ka pan sngiat ko mau pol uang ha ka shitiski Filipi lai khat sao Filipi lai khat sao ngan be sepersyak kedak ban yo e ka jing ya thong ka ba ka jing khat cheneng ka jang blai hau Christ Jesu nginam la ban mare thong dam dang ni don ya ka ni ka bor la ni ka stamina ban mare bat ban yai mare ka jing et kalong ka ta ka bor yang abad ya phi bangin mare klem man thaj ngin mare klem man thaj namar nila poi artat ha ka bakut jang kata ka jing mare thong jangi ngin mare pan bat skem ka jing ka balang ka bor yangi ha ka no gur kom ka ni ka jing kalong ka bor yang abad ya phi ka jing kalong ka bor ka ban pelak yang abad ya phi ban pelet jing mod sha kata ka thong ladang idan ka jing nginam pat chane bat chatai ngin pelet jing mod ha kata ka jing mare thong jangi kan pelak ni bangin dan ya kata ka jing snow skem jing mod ka confidence bangin dan ro ya kata ka jing snow tikana la ka assurance ki jing penwet kin bon ha silenter ka jing ya mare thong jing ubangen nga ang happy ka jing penwet kin bon ha silenter jing ka jing mare thong jing ubangen handrai ka jing kalang ka bor ban job ya kita ki jing penwet bat klam ka jing yanam la ban poi shi kata ka thong ka benta ka baar kalang bat scam ya ka jing hapdeng ki jing kala ki bawan ha ka jing bat scam ya ka jing hapdeng ki jing kala ki bawan ha ka jing jangi ki bangyen ha ka jing ya mare thong jang u bangyen ka don ki don bon ki jing kala ki bawan ha ka jing jang u ki bapen senjor ki bapen telur ki bapen telat ya ka jing jang u bangyen kini ki jing kala ki lak ban wan ha ka dor jang ka jing tenju ha ka dor jang ki jing ha ka dor jang ki jing le kumba ka long ha ka jing ka jing uju ka Bible ka yathu ba ujub ulang ba janai uba bed uba shapting yu try pat uba kiar na ka basni baro sautli ki jinglang ki basngau thiang ki ba ujub udan ulang ubri uba kraw na ki khon jang karim ni hanrai ha peteng jang kata ka jingya lenti ka ba jeli pat ka ba bit ka ba biang pen ban lawan sendat ki jing tenju ha ka jing ka jing ujub kilawan ki jing ale pan ya khon persya ya ka jing jang u uladu no e ka spa ka phau uladu no e ki khon jang u bar shbau ngut uladu no ela ka tengah wa la ka tengah jang u ka kurim ka jang u kam shimlong shimladu ya ka ha ka jing yap hendai uladu ya ka jing kershan jang ka tengah ka jang u ha ka jing sha ka tengah ka jang u kala dai ban ai ka jing kershan ya u hakum ka ne ka por jang ka jing janjar ka jing pang jing stam ka ba u yo kani ka brio ka baulai shong lang da ki phau snem is ngotu abla dan chphongot ki khun hendai kan ni ka kanran din pat kam shimla ai ka jing kershan yo job ka ong pan ban yo job on kentat no yo blai pon kentat no yo blai pat bo on yap no kita kilang ki kentin ki bas ngau shet kai katep skam bo job bo it pa yo trai hendai ka ong kentat no pat yap no ngau shet kai ban yo ngau nala ka jong ka kurim ya kum kini ki kentin ujo ulado ya ka jing kershan jong ka ulado ru ka jing tanjo kilawan ru na kilang jing ki parlok u elefas u beltat pat usufar kini barok laingot kilawan na ka jing sha ki thumu ban pan pentengen ya u hanrai kim shim la poi sha kata ka thong kilalong pan ban ginang pen wit pat ginang pen salia ya u namar kaladan ka jing ya tanya ka ba jrong ba ha ka be dai ba ka hok pat ka pop ka ba ha kani ka kita ujung ngila ban syam kim shim la pendap ya kata bat kani kalalong ka jing tenjo ya ujub bat hapdeng kita ki jing tenjo baro ujub ulai ne scam ha ka jing net jong u how try bat shim la kan ria no nang ta ka ai ka ba ujub ulale kalong ka bas ngau thiang ban perkhat hapdeng jing kita ki jing tenjo ula bat scam ya la ka jing net how try bat ula duai na ka benta la kilap kada khat kalenang ka basau pu ar kalenang ka bakhat do jang ka kitab ujub kada khat ka basi phau ka ai ba ka thu engi ka ai ka ba ujub ulale ujub ula dwai na ka benta la kilok wat la kilakran bersai u ka ktin ka jang try ka ongkom ni job sau pu ar si phau baru try ula pen phai no e ka jinglang marau jang ujub andau la dwai na ka benta la kilok baru try la ai how job arsha ya ka ba ula don menshwa
baru try lo kerkui ujum arsya eka bola dan mensyua kita jing tenjo kila banwan hai ki babon ki rukam haga jing jangi ki banget kum ki banget tengen bat skam ga jing hapeng ki jing tenjo ka bible ka ong haga shiti show jacob kala nang ka bening kong ka dekat ka bakat ar ka bengila yo sngo hne haga jing pulis tang ka shiti jacob kala nang ka bening kong ka dekat ka bakat ar ka ong suk utau beriu uba yaisha ki jing tenjo na bahabala tenjo ya unya diang ya kata pansngiat ka jing ya ka bau try ulakular ha kita ki ba iet jong ka benta ka baar ka nuksa ka baar ha ka be dei bat ka ni ka phang bat skam ka jinget ha teng ki jing kala ki bawan ka jing kalong na ka jing ka jong abraham ka nuksa ka baar ni pet na ka jing ka jong abraham chimlayo khon na ka sara ha ka tat hadu ka por ka jing lang temben ka jong ki anda ka sara ka lakut e ka por ban kha ha ka por bom poi pat khat shu ndeng ni i hang ni ba abraham pat ka sara kilayo ka jing ker khu ker pang nau trai ha ka ba la ker khu ker pang ki pat kilayo diang isak kala dan ka jing kala na ka jing do jing kermen sha ka jing kemen ha ba ki diang yu isak hendai ha ka por ba ki poi per khat utrai ubo bulai ulapan ban kenya isak kalawan ka jing kala ka jing jong abraham na ka tu ka jing kemen sha ka jing do no na ka tu ka jing kemen bakila yo diang yo khon jangki sha ka tu ka jing do no menta kin sa do no lada on hapan on kenya yo isak ukhon ba marwe jangki ki jing kala ki wan ha ka jing abraham hendrai ka bible ka thu ha ka shiti shiki hebrew kalanang ka bakhat wai ka khat nyau khat khandai hebrew khat wai ka khat nyau bat khat khandai ka ong da ka jinget abraham bala tenjo ya ula kenya aingo yo isak hoot utahi ubala pediang da ka bakamen ni kita ki jingkular ula kenya aingo ya la ukhon bala khamar wai ha ubala ong ha isak an khat usmbai jang me udak hen bau belai un penla an penwi pat naki bayap nang taru ulayo diang pat ya haga jing seriem habneng ki jing kala ki bawan haga jing jong abraham ula pat scam ya la ka jinget ka benta ka balai pat ka bakatu pat scam ya ka jinget habneng ki jing kala jong ka por pat scam ya ka jinget habneng ki jing kala jong ka por kapor kam june haju kam ju up yanuru but haga jing telun jeng kapor ki dan bon ki jing kala ki bawan but haga ni kapor ngine pet tang lai teli ki jing kala ki bala ban wan ki bala ban keta ki bala ban pentelot ki bala ban pensenjor ki bala ban pentelor no ya ke jinget jengi ki bengen kabening kong kalang bat scam ya ke jinget hapeng ki jing kala hakurukom bat scam ya ka jinget hapeng ki jingkala ha ka rukom lani ka lifestyle ka bangila ban ong ha ka ni ka juk jong ka jingkala ha ka jing telun jong ka por ki rukom ru ki kala ki brieu ki bakam yala di pe ki long ki banget hendrai ki penno ya ka ni ka jinget jong ki khnang bakin la ban pen sngo bhai yala di bat bon sien ni ji sngo ru ka dan ka jing ong ka ba ong ni hap pan long open minded ni hap ban long open minded bangem dai ban khim jing mot than hakum kani ka jok bat kum ta ter bon sien nya penno bon sien nya compromise no ya ke jinget bat ha ta ka jing bom khim jing mot hatung nya penno hatung nya compromise no ya ke jinget bat ni le iki ki bakta ki ba pen telor na ke jinget bat ki ba pen ngau si yu trai kata ka long ka jing kali ka ba mangabat ma phi ngit hap ban jubab shimat kam shimla lang ka basok ya ki banget ki badan haga balang ha pergamas namar ki akendu bon ki jingale pat ki jingtan ya ki kadan ka jingtan ya ki makin ya penyo ya ka jinget ka jongki pat la kerkut ya ka balang ha pergamas da ki kenhon ki badan ka jing snau tho bakane ka perthai ka de ka jaka jong ka jing sok bakane ka perthai ka de ka jaka jong ka jing pat kani ka perthai kam de ka jaka jong ka pop bat ka jing jenjar kini ki jak kenhuan ki kam perkhat ya ki ki ba kenja perthai but habini phai shagana ka jok ka jangi ka bamenta but shagana ka por ka jangi ka bamenta ni snau tho
bala kerkut yang ngiru da kum kini kejat ken hun ki batan yang ngi ki banget bangin ya penno ya kejinget kejongi hap reng kejingat jong kapuar ki ki badan saudong sau kuningi kidan ki jingduna ha ke balang ha pergamas ya ka bau trai sngoba namar kidan hang ta ki babat kita ki jing hikai jong balam bat ki babat ya kata ke jing hikai jong kita ki nikolaita kad habingi phai kan ke jing mot jang ne kentien nikolaita kaya rengkat pat ke kentien hebru na ka benta kinong buat jong balam uni balam ude prophet ubal pengop iki kon Israel pan le iki kam thala jong ka jingkwa ka do pan klem si ban bam iki eiru bala kenya iki blai thau iki neng la ban shama ki kitab jing khan kala nang ka balai puwei ka da khat ka bakhat rew bat kum ju ru ha ka khobor shaka balang ha pergamas jing pan pau ar khat sao khat san jing pan pau ar khat sao khat san nila bandan ki blai thau ga jing im jangi ki benya penno bat ka jinget ka jangi la ha ka bari ni ha ka pau nila bandan kum kita ki blai thau ka jing khat ka kalong pengen kala ka bomot ka mau try ukhat ya ka balang ha pergamas la da ka don ga bakum kata ka jing khat yang abat ya phi kalong bangin kala ka bomot ka mau try ukhat ya ka balang ha pergamas jing pen pau ar khat ndriyo ni im ha ga jok jang ka jing kiu stat jong ki kor ki bor ka jing start ubri ni im ga jok jang ka technology ka bang ong to ai begini ken long tang kum ki atiar ki ban la ban pensuk iki jing trikam jungi handai pakinam long kita ki blai thau ha ka jing em ka jungi nila bandan bon ki blai thau ha ka jing em jungi shimat ha ka bari ne ha ka bapau ki ba pentron bat ki ba lutino ya ka jinget ka jungi ka jing khat ka long to bat scam tungin ya bat scam ya ka jinget ban om ya penya ka ha ka no ka por bat ha ka no ka benta ladang ya pen ningi kan randien utrai on om sngoba having ipai shi ki shiti shi ki hebru kal nang ba shi phau ka khat lai pu nyau lai pu pra ka khat ka lai pu pra ka bal pen shong na rang ya ka ni ka sak thim ka ong kom ni handrai uta uba hok changa un yai im da ka jinget uta uba hok changa un yai im da ka jinget handrai lada u kan ran da dien ka men sim janga kam sngoba shu ladang ingken randa dien ia penya ke jinget utrai enam sngoba balada utrai sngoba ni sngotu kan lang kum no ke jing em janga ba jangpi kaba ar kalang bat scam ya ke jinget hab dang ki jingkla ki ba wan ding ba ki jing pun stam bang ane persecution ya ki banget ni em ha ga jingkla jang kapor ha ka bakal jur ba ka ne ke jing pun stam bang ni ki banget ni sakhi dalaki jang ki khmat ni laki jengki ni sakhi da laki jengki khmat bat da laki jengki skor ya ga jing pen stam banyi ke banget hakaleng saudang ke perthai ka jing pen stam banyi ke banget ni tip bakala danru na do ki por ki ba menshwa kam dai ka badan khala tang menta kala dan ka jing pen stam banyi ki banget na do ki por ki ba menshwa ni sakhi ru da laki jengki khmat agari ke ba et ke jungi kari india ke jing pen stam banyi ki banget bat kan am islam bangin ye i hang ni ha chaka jangiru pakan ja kha bat pakan ja ha ka papau ha ba phai shi ka balang ha pergamas ka danru ya ka jinglang ka ba e ka ba utrai usngau bha bat ha pring ka jing sha kerkut jangka da ki kan hon ki jang ka perthai ki kan hon jong saitan pen ban kala ne scam la ye thu ha ke kitab jing pen pau kalenang ka ba ar ka khat ka ba khat lai ka ong kom ni jing pen pau ar khat lai ka ong nga itu hang no pa shong wat ha ka ba don ken ka khet u saitan ba pha bat scam ya ka kerteng janga bat pham shimla len no ya ka ta ka jinget hanga wat shisha ha kita kisngi ha ki bu antipas ulalong unang pla ba yene janga ya uba la pen yap no hapreng jangpi kabalang ha pergamas kala sakhi daladehi ya ki jing pen stam ben ya ki banget wat da ka jing pen yap hendai kam shimla kan randin kala bat scam ya ka kerteng utrai kala bat scam ya la ka jinget wat hap deng ka jing sha pen stam ben kabalang ha pergamas kala bat scam ya ka jinget ha utrai wat haba kala sakhi
kala dehi ya ka jing pen stam ben ta ka jing pen jam balai kala la pan le kom ni ha ka nukur kom kala la pan bat scam ya ka jing namar ka jing su thiet ba jeliu jang ka jing it bat ka jing scam ka jang ka ha utrai namar ka jing su thiet jang ka jing ka ba jeliu bha kam dai ka ba per ka jing su thiet ka ba jeliu jang ka jing it bat ka jing scam ha utrai Kasithi sikinang rom kalanang ka pra ka dekat ka balai pusan pat ka bal haduk ka balai punyau ka ong rom pra lai pusan lai punyau haduk lai punyau ka ong u ai u ban penya klat no engi na kata ka jing iet ka jong ukris kalanot lane ka sipa lane ka jing pen stamben lane ka jing tangan lane ka jing lingkhut lane ka jing ma lane ka watlam hendrai hakini ki ai baro ngin chok thiau tau ta uba it yang ni hendai hai kini ki ai baro ngin chok thiau tau ta uba it yang ni kabalang hapar kamas kalang kanuksa yang ni ki banget pan pat scam ya ka jinget ha ka kerteng utrai pan om len ya ka jinget wat lada kin wan ki jing pen stom ben kabalai bat ka bakhat tu ka jing bat scam ka jinget hapeng ka jing kala jing ka por kalang ban bat scam ni ka jinget hapeng ki jing kala ki balak ban wan ding ba ki jing hikai ki ba bakla bangen bat scam ya ka jinget ka jingi ki ba kilak ban wan ding ba ki jing hikai ki ba bakla ha ka jing kala jing ka por kin dan chibon ki jing hikai ki ba bakla ki ban pensen jorno ya ka jinget jingi ki banget ki jing hikai ki babakla ki la jalai sikat dai na de ki por ki ba menshwa upol ulayalap ha Ephesus kembalaisnem ula trei bat ulayalap ha Ephesus kembalaisnem bat ulama ham lupai ki nang Ephesus ba ki nang hikai babakla kin wan bat kin persang pantan no iki briu na ka jinget jengki kaneng ila ban syam na ki kam ki apostle kanang ka arphau ka dekat arpkandai haduk lai puwai ki kam ki apostle arphau ka dekat ka arpkandai haduk lai puwai ngatep bahadin kani ka jinglet no jonga ki suri baru narsat kini besut hapdeng jangpi kem da isen ya kata ka kenhun bar hapdeng jangpi hi ru ki rangba kini mi ki bayalap ya ki ki babakla ya kabani ringpa iki senran hadin jongki nabakumta tu ya isyarai nabakumta tu ya isyarai dakan maru bajan lais nam men miet bat mensngi ngam shimlawai no ban snang ye wei po wei na pi daki jingjau umat dakum no ngen bat scam ya ge jinget habring ki jingkala ki bala ban wan bat ki ba wan ru hiru na ki jinghikai ki ba bakla kabalang ha Philadelphia kumengi sngo na ka ktien ka jong blai bat ya ka ka ba ka kwaya jang ka jaseng kentai ka sngo thiang ha kala kran Charlotte ka jingrai hi kala kran ya ka team hi bra ka wai kabalang ha Philadelphia wala ka don kendiat kan sat ka bor pen ban kala riskem ya ka ktien ka jong ublai jing pen pau lai pra ka ya thu engi ba ka balang ha Philadelphia kala dan tang kendiat kan sat ka bor ban kala riskem ya ka ktien ka jong ublai ai ba ka ktien ka jong ublai kan long kan nongrem ka baskem na ka benta jongi ki bangen kano bangen pediang kano ka bangen kentat to ai bangen pensyong nongrem na ka ktien ka ba im ka jong trai upol habo hikai u Timothy utho komni ha ka shithi ka ba ar shu Timothy kal nong ka balai ka dekat khat san khat riu ar Timothy kal nong ka balai ka dekat khat san khat riu bat na mandang khlung melatip ya kita ki jing tho ba khoi ki bala pan pen start ya me sha ka jing pen im ta ka jing ngat bat na mandang khlung melatip ya kita ki jing tho ba khoi ki bala pan pen start ya me kita ki jing tho ba khoi ong pol Timothy ki la pan pen start ya u kin pen start u sha ka jing pen im ta ka jing ngat ka ba ha Christ Jesus ka ktien ka jong utrai ka ong ta kan pen start ya phi ta ka jing pen im shaka jing pen im ta ka jing ngat ka ba Christ Jesus ka dekat ka ba khat re ko ang ka jing tho paro ka long ka bla persat nan sim
dau blai kajing thok barok kalong bela persat men sim dau blai kadan ka bor ban hikai yang abat ya phi tungen phai ban ben shong nang rem ya kajing em ka jangi ya kajing nget kajing kum ki banget hagani ka ktien ka em ka jang utrai ka ban ya lam yangi ka ai ka badai bat ka ai ka bom dai habangi phai syakani ka khubor ka jang utrai kani ka chanmet ye kita kilai tali ki bentah balai bau banget uhap ban pat scam ke jinget hap dang ki jingkala namar bau trai ulajan panamar ke jinga phat thong jangi ngila pai syaka benta ka ba khat do do janga jinga phat thong ke jangi yo bau trai uwan hakil o badon yo ba ka turoi kan reo hakan ma ka khleman patkan ai ka rai janga jing ya ka jing em janga ba jang pishimet chiman to ai bangen pat scam ke jinget tar hadu ke jingman ke jang utrai bahkan pela ingi pengen yo ya kapan sengat ke butrai ulah tingkai nak benta jangap jangpi yan bat scam ke jingat habeng ki jingkala jang ke puat ki jing ale ki eryong ki jing tenjo ki la ban wan ha ke jing em jingi ki banget ka jing ya mare thong jingi ki banget kamlang ke basuk namar ki ne ken lang ki jing penwet ki jing ale ki jing tenjo ken lang ki jing penwet ki ban khati no ki man persang ban tan no ke jinget ke jangi ngila ban ya kendu ala ki jong ki rukam ngila ban ya kendu ala ki jong kirukam ya kendu yakini ki jing ale ki jing penwet ki jing ya nanti jingi ki banget andai tungen bat scam ke jinget lada ujo baru Abraham kila ban bat scam ke jinget habdeng ke jing kala jing ke por habdeng ke jing ya kendu mana ha ke jing em jing ki ni iu jo habdeng ke jing jeli ba jong ke jing ya nanti ke jing em jong u kadang ke por ngis ngo ba ke jeli ba ka biang ka pakah ba ke jing ya nanti ke jing em jing ya dengan dan hai isi klip mat yang iki banget gandan kapor yo kawan gajing tenju dengan bat scam ya gajing abang gajing tenju ki baula panwan banyale ya gajing em jengi ki banget pengen kot syakata katong kaba lai nya pet hang ne ngin bat scam gajing abang gajing kala jing kapor mangenam ya penno ya gajing ber ki iki ta ki kom em ki batmai pengen bat scam tak haduk gajing wan gajing utrai pengen bat scam ke jinget lada wan ki jing hikai ki babakla pengen bat scam ke jinget lada ki wan yo bagi wan ki jing pencistam ben hang ki jaka ka bengi dan bat ki ementa utrai ulang ka bor ini kom ki banget ngin IT utrai bat ka bor la di hingin la handai tengin pan bon utrai ya ke jinget ke baula ayangi pengen la pan bat scam ke jinget dat haduk ke jingwan ke jing utrai kum ki banget dengan be si ke persyak ke nginya be si ke persyak ke tak hakane ke jingya mare thong ke jingi dengan bat scam ke jinget habdeng ki jingkela ki ba wan ha ke jing ke jingi dengan bat scam ya ke jinget namaru ke jingwan utrai ke lajan namar ke jingwan jisu ke lajan dengan bat scam ke jinget habdeng ki jingkela ki ba wan kilak ban wan na ke partai kilak ban wan ki jeng kado kilak ban wan no boman kini ki jing penwet kilak ban wan ban persang bakin keni no ya ka pan sngiat ke jangi hendai tungen bat scam ya ke jinget bakin namla ban tu lan ki namla ban keni no ya ka pan sngiat ke jangi ngen hap ban bat scam ya ke jinget tat hadu ke jingwan ke jing utrai bangen la ban long ki nong job hakata ke jingya phat thong hakata ke jingya mare thong jangi ki bangen la ban yo e ke jing em bom jukut bangen la ban shong do baru trai haka ying utrai junam ublei na ka benta ka buram jong o amen ine phai chu trai ki jing tuai ko pa jing ba neng ni wan hame haka kerteng jisu dan aingo trai kene ka por ka ba kentang ka ba mesha ingi bangen sngow e ka tien ka ba em ka chang me ka ba wan direct na ka khet ka jing snai ka chang me nga aingo e ka jing dan deng khat ka chang me trai ka bangi sngow e ka por ka jing dan deng khat ka chang me kene ka por ni duai trai kum ki banget ni dan kam trai bangen bat scam e ka jing tat hadu ka jing wan ka chang me trai dala de hingi long ki batlat ni pan bor na me bangi duai tu yeng hasenda jangi patolong ka bor engi ki por baro bangen la pan bat scam ka jinget tat hadu ka jingwan ka chang me ken trai bingela trai ji subakor
ban yo ban shong lambat me ha paradise junam la junam trying it away to nang kat khui ka por barok ka bang sak jing shakri jingi to nang kat khu try kan kan chan met ha ba kum ga jising kan thai jong ka KJP assembly ha ka ri khasi jan tia barok ka wai ngin khliap na ka jing rakhe jingi ka women's week what women's sunday I try ke barok ki bangila yo ha kan ka tayo barok shi tayo tat haduk shibet kanang ka boring ni ki bangen la ban bat scam ke jingen tat haduk ke jingwan ka jongme trying otherwise she can tin na ka banta ka just in kan thaya balang maro to kar khui ki nong kit kam baro ki khat jang just in kan thai baro to kar khu try ji sub koro ki nong shrai ki jongme ha kan ke chaka na ri pastor ki thman basan ki khat ka committee balang ki long kami ki long khapa ki khun samla ki khun hap ki baren bakila along try ki sakhi ba em ki jongme nakapor shikapor snow travengu map ki pop ringkang me shama ka sngi ka jing imjingi na begini barang apan ngadam ngakarpat red ha ka kerteng ka bathyang ka kerteng ka batan botam jisu amen ya ingo ya ublay wala pha ya lau khun sha ka panthei ban le ya ki kamba ban ai ka ching pen khia yak shakri go jong u ba ya ka ying jong ka ilong kum ne kum ba ilong lagi kamba utrai ni aingo ya ublay na kabanta kane ko khubor ka bengila yo sngewa kane ka por lang ba ka shakri ba kordor jong u kan long ka chingkar khu bat ka ching ai men sim ya ka ching sang kan thai bat ya ka balang bro ko wei ka tin ublay ka ong a kat no ko ba itnat ki long ki chat jong kita ki bawalam ya ka gospel ka ching pen im baba sa sin nakaliang jong kaching seng kan thai bat ka balang ni ai khublai ya phi kong ba phila ai ya kane ka khubor hapadeng jongi to ublai nang kar khu ya phi lem bat ka yeng ka sem jong phi bat ka balang ka ba phi don bat ka ching shakri ka jong phi ba phi don ban pendep ha ka no ka benta ka ba ublai un pendon kam ya phi benta mai pan pau ya kaching sungu ya kinong sim banta baro kit khot kaching sang kan thai ki bialam ya kaching ruai pan them ban sim inong ya lam ching ruai inong tem kinong lum ching ai ngu bat ki khun samla ki balap deng ya belapan biang ya ka sound system bat ki bale ya ka recording na ka benta ka YouTube channel jong ka balang itemen basan sekretari jong ka balang ibala aya kaching penbena sekretari jong kaching sang kan thai bat itemen basan Dr. O Lamare iban sa aya kaching kerkhu penwai utrai unda kerkhu ya phi bat un somar ya phi utrai unda teng shanno ya laki khmat halor jong phi bat unda le isna ya phi bat na ai ru kaching sup ya phi baro ngisngongu ya ublay bola don rangkat bat ya lam ya kaching sang kan thai prestarian mogro na do ko basdang jong kaching rakhi jong ya ka women's week hadu ka bangilala ban pendep ya ki program ba pher ha kane ka tayau baro sitayau nga to ublay unkur khulang yangi baro lang ba kane kaching shakri ki jongi kaching sang kan thai ke ya wer ya phi baro ba phen sau bha ban ya wan biang shibit ban sanran dat pen shngan yangi kaching sang kan thai ka ba khaddu ka jongi ka women sunday ka don rangkat kaching don rangkat ka jong phi kan ai men sim yangi bat kan penrem ya kaching shakri ka jongi mentangi lapoi sya ka bakut kini penwai no ya kane ka ching shakri ka jongi da ka bangin ya ruai lang ka ching ruai ka balai spa khandai phun riu anda dep kane ka ching ruai I temen basan Dr. O Lamare in sobha banduai ki ai ki bangale pandep ban in aya ka ching kerkhu penwai ngin tur ngin om syap ting usim usyap krang kading bat ka ngin om sya bakin khang pansngiat bat buram bat nongin ya yo ubat unong wisyar halandet kilo o kajing ruai ka balai spa khandai pohon riu
Ngin tor ngin sham ting us im usha prang ka ting ban ka ngin sha bakin ka ban singan ban pu rong ban nong ngin ya yo u bat u nong bi shar halen that ud all ngin tor shaka jing ya le ngin tor shaka jing ya le ngin tor shaka jing ya le da shisha ngin sa jong ding po na ban chen jar da shisha ken wan bun ba na kum ki ta hu chi su lam ban ban lui ba chem nut u sha la kishlei la ken tang timen takashi tom perte gento shaka jing yale gento shaka jing yale shaka jing yale da shisha ngin sa jong ti sao dong ko chen ta ko yang ban yale ngan yi yang ham pu ding ngam ting ngam ba bi Kamen sim kajo ngatu sho kambamon utwai ulaweng ya kambi kan bandong ngento shaka jing yale ngento jing yale ngento shaka jing yale da shisha ngin sa jong timen talaste kading na bangan ba la jem ki jing shi dom ban ri wa nga la nga ko men kan to nun nga sum men sim hi ban bo ya uji su shalom kalvari ngento shaka jing yale ngento shaka jing yale ngento shaka jing yale da shisha ngin sa jong Ngani mulai. Bata kabawai no jangan nakapor kabakentang ablay. Nyai ngu me kakenrat me yalam mengi ko try kum kajeseng kan ter kat bat ki kon wala suspa jang me ka balang.
Ngiyo mat ablay ngiyo diang ya kajing dorkat jang meko kenana do basdang jang nekapor kajing syakri kajing maneng ya mablay. Hatrai bapa kerku ke barok ke malapendap. Ngidua do trai isnai ban pediang ya ki ko trai hakat kajing isnai joma. Kajing ruai ya rok do basdang ko trai lang ba kakwayar jang kajing sengkentai. Hoi kajing ruai ke bami no ko trai na kadonot ke mansim jang iba kajing syampang rute. Isnai ko kan rat kin long ko trai ke bami mesyam so bhablay. Kum kata kajing ruai ke angel hakat beneng joma. Hoi kala yo ban pulero trai na kaktin ke ba em kajoma. Ban ngelabu ko trai kajing ruai kamat joma ko trai baba. Nama mehi ko trai mehi kai ngi bantuai klem daput. Ngelayo sko ko trai ka khobor ka ktin choma lang ba ka syakri ka ba kodor choma. Isnai ablay bagan yo amad ya ka bor ka ktin choma hatrai. Inang laban ya chaprang kum ka jing eseng kantai. Inang laban ang ya chaprang kum ka balang. Inang laban ya chaprang ko trai da ka bor ka ktin choma. Nama kalong maka kain ko kan rat ka wait lambar yang seti. Kebengilaman job yo soitan bat kapop. Kerku ko kan rat la ka jong ka syakri ablay. Ya blay ya bila ay yang iko try ka kubor ka por. Ngalio amar ngalio asngaw ko try ka jing shaman sim. Ki kam pla ki kam ba ki malale ka syakri jongi rengkat bat ka yang ka sam. Ka borom ka jing ngai sama ablay. Nama malong belai try joki kamba. Ngangu agin dua nama kata try bapa. Israel ka jong syakri ko try. Inang laban syakri me ko try. Hakano ka benta. Hakano ka ransan ablay. Naibit man pendon kami ko kenrat. Ban yelap ya ke gospel. Ban pen bena ko try. Ya ka kubor kecing penim jome. Hapdeng ki kenjaban reu barok. Israel ban pediang ko kenrat ke barok la pendap. Diang ko kan rat bakin long kicing aingo thang ke bebi ke bakiu saja kamat ka kacing isnai jome mangiru ko trai kum syakri ke barit ke batlo jome ngin yo amat ngin yo diang ko trai ya kacing ter khop lai kat kum kamon blai jome simti yangi trai kum bagi long ma bagi pop jongi na be gingi pan ngi dem keteng uji sunang penembit baraka bawa no ko kan rat Israel man pelai rungi rengkat bagi cingir khok bagan sai tam ko jome atau na aru cing ai ka badap yang dap kerhayu tran nang primo Jesus Christ ka cing ai ba ka ba mayan ka ba phala ka bam ju kala ka jong blau ka pa da bam ju kut lam rusna ba thiang ka cing chai bor ka cing thau thama ka ba blau man sim ba khoi ki ne ka cingir khu la hoi blai ki chong sa bat ngi kum ki khon ba sus pa jome ki chong sa rengkat bagi bangai hang ne ba sau nang ka ba thai ki ba dem ba chakri blai ba em man tas arta ba bam ju kut bam Amen.